Ka Samla kam Shim Haba ngafun bat ka basu Bunkam Lynter baik ko boleh perlok Samla apira purana ka apira channel busen ga juyo ya jingkli ki perlok jungi junga ki bapet ya ka apira channel ki bu jingkli apira ngado ko be Samla nga iya ka hadu kata kata hari ledang ngafun ka kam Shim sisian arsian laisen si pausian ru ngana phone ka handai kam Shim na teks ka slam ban reply dan rai dan pada kapor habaka ka phone pada ngahap dai macim kolo-kolo na mar baladang slam macim ka kala dominga kei ka bajai nga kumne rap nga bang kumno nga la ban laj na ka ni ga jinge matang ni keren halor katu ka ni phang da ga jing rap jon da ga jing rap jagdor ti perlok lada dai ba ka kalong kumta dai na mar ba ka ni ka kan thai ka la yo ban pendon kam ye ka ni ga jing ye chong phi ka la yo ban control ka la yo ban peniat maka ye ka ni ga jing ye chong phi ha ga jing dai chong phi pedeng chong ka bat phi ka long ba ka kan thai ka kham don sibun ka bor ban ye phi balik kalau kita dai nak kau kacau makala kacau pi matang ini keren dah kajing rap cang kedur pi dai mapi uni ugai bahan som dai kene kan thai kedai ke babriu nak bata pi te mental dah kalau kita dai mar beka kalau halor kadon ni kabor pi dan hapo pi dai ubriu ubah syak peniat ka balik kalau kemudian mar ba pi ong ngapa pi phone sisen dai pi phone ka sisen pi phone ka kam Shim andai pi pat haga jeka ba pi dai ban ya syak pi dai ban pen ya di kum orang ba pi pat pilek kumno pi phone ka sisen ka Shim pila phone ka arsen pila phone ka license pi phone hadu bahaw kono hadu shi pausen pinang phone ka haba pila kumta pi pen I haka pi krewi ka pi pen I haka ba pilong usenrang ubatelat ba pilong usenrang ubomla ban im klem maka kemot ba pi kwa bet ban yo ya gajing ye jengka ha ka jeka ba ka kan thai kan wan chepi ha jeka ba ka kan thai kan wan chepi kan tebe ya gajing ye na pi re pi dai ma pi uba tebe ya gajing ye na ka kani galong bakalah ka penduk no ya ka bor cumpi ko orang ba bat fitrong no ka ya kani ka bor sisu ka balik kalong kumta de nomor ka jing bakalah cumpi kemod ba pila tebe pala de ka hadu ta tapik ngajukan bar bor ha apira channel ngi kisendang ka de jing hikai jongga psikologi ka badai ka de jing sisa kala dep don ka research le ka jing wat bni ahlor kata babun kisendang ki ba tebe pala de ka kantai kisah kale kisah syak ka samlaman tangi ni karena mata sini ki ong bayar gani kumno ka 80% rule kata kemot ba 80% dai ma piu senrang ban phone ka man step pikir si pikir mau ie ka pi text man step baby good morning have a good day like kulai bi ka step besok pi te pisa trei bhai kam pi ngai ie pi menta bat sido bom jukur pila ban oi ka kamta tang kata la biang ha ki man si man step mensi le janmit ailat baka kan wan chepi da ka ba pener kam ya kene ke 80% rule kata kemot balada ka kan thai ka yok man tebe ip ka yok ban phone ip ka yok ban text pi kambon sin ban ya ka da kambon sin ban ka kan sa ye ip handai ngas ngutu ha kan ni ka jingi dai jumpi dai ma pi ubale ya kene mesti pikir good morning good day good night nata janmit ru pi phone ka kumba pi ong pi phone mesti ru pi phone mesti ngiru pi phone bon sin ni ka ragam nomor bele pi pila pener kam ya le di hang ni kemot pila don ya le di siapa tenri hadin habot pidai ban le ikene takmut menta ka ik ba pidai ban le ban simbyang ila ka bor halade menta pim dai syuk ban phone ka sedang nok menta ka singi wat tu phone syuk re ka ailat baka kan phone pila sya ailat singi kan sasngap ipi singi le se kan sasngap kong balai tu badeng badu uklam phone syuk ngam tas ngap la sngap bai handing ka topat kan seong ipi baby sai pija balai pim phone syuk re ngam tas ngam bai hi hadu bakan da text pi arsen ka la text pi arsen ko ong ba beli pijak beli kelam phone syuk ingat teh hading kata pat tu soong me so ong ka page ni phone pi pila Bunkam ngata pi slam reply tela dai pila man le kumni te ngam kwa ban ya pulut por bat pi namar beli ngan oi pi bon ki senrang ki siap tieng ba yo ka kan thei ka e no ya ki la dai pi dan ya ha kata ga jaka ka kan thei ju pi kan sa e pi pi dai ban pen I haka ya ka bor ba nga ie ya kene ka samla jenga Facebook mta pin ong ni nga ie ya kene ka samla jenga nga ngadon ngasung komen bandon kat ngahun bandon kat bat ka borok jing im handre ngadon uput uba ngadon uput menta ngamla ban lek sidu stay uput menta sibu kalong ni kan menta pi ya ka pi skung komen bandon ka pi best pala ya ka handre ba lada kan ka kentai ka lek tilibiri pi koloi ban lek no sete pi koloi ban ya la kalenti handre ka ik baja ha ka jing im jingi pan khamtam ha jai bari jingi chana khasi gelam no lada kan thai ka le man le lada kan thai ka le he ka le sarong ru kumno kini senrang kini ki perlo ji kila tebe phone si phone tek si tek baby pilang balai pilak kumni nga i pala di pi map nga ngamla ban im klam pini te baby please pergi crotch hado bekut ba lada kalong kumni kan ka kan thai kan sangia ip kan omla man pediang ni kan jingi je pi bat kan sa penduk no ya kan jingi je pi bat kan sa cancel ne kan sa panik klat na bat pi mar boleh
Ni pairu nak ketin jumble ka no ba. Ngaju keren barbor pan sesu pan star re pan sakwa hiri la tengah la jong. Bat un sensyar lo jong. Ngap ba un sensyar ngi ki senrang. Ni haban pen iya la ka bor. Lani ya kata ka jingdom jingi ya ka kantai letang la le kumta ka kantai kan sanang ban ting burom ngi kan sanang ban iya jingi. Henry lada ki senrang ki sia pen ya ka kantai ka dan halor pi dan hapo ka kantai kan om nang ban iya je pi. Pi de man sung tu ya kata. Tapi mantap pi ong ngaba ka kantai ka busy. Let's say balik ka busy. Let's say ka busy je we namar balik bakal let's say ka dan ki perlok ki we pat ki perlok ki bakai phone. Let's say ni we guai ban kong ni guai ba ar mantap. Pi phone kala busy mata ka phone kini. Henry anda kala phone ni pipan. Anda kala phone ni pi. Lada pi slam ban reply ka kala pen iya ka jingdom menta pim day ban sya ya ka jingdom juga menta lada phone ni pi. Phone ni ka kala men le ka busy. Henry lada ka phone ni pi pa lada pi slam ban sim ka dom pi ong be ka Nga phone ni pi mana pi slip pi busy menta pat pim sim tem menta phone nga kamot bala da phone pi nga ngan cha dom pi ngan chu cha ba kat bale pi pai bibi nga ye pi nga tang na kamenta junga de tama pi hi handai pi le man le pi le tri biri te ngam sudan por ban cha ai kita kin jing le ba he jung pi ki kin tien ba khor ba sungo meng le ki kin tien ba maham ki kin tien penting jung pi ngam jar wat la da pi kwa ban keren da ka kin tien buran buram kwa ban keren da ka jing nga keren da phim kwa ban keren phim nang ban keren da ka jing kam de ki jing bakala junga ngam don kam ba pen ma ya chabar wengi ka kumta lada pila ban le kumta lada pila ban pen I haka ya ga bor jong pi kum ba tho ha tin jong blei kan ni ka thei kan sa tieng burom mi pi bat kan om kwa da le ru em bakan ya jingai no bat pi ande ka ga bajah ga jat beri ji mata ki senrang jingi kham tam ni ki serang ki bala don kalok gila don kalok hadim bala don kalok gila le chi jong ka tengah jong ki kila mlo hadim balik setengah juki kat ba ong kalok ki le bet kat ba ong kalok ki le bet chicken tin ken hit kalok ki ngap laga ngap namar bele ki sa hayin jongka ki bam laga ukhiuja jongka kuba bathung ha pen thor jongka ki ha pandem ye de ka handai kane ha bukut kalong ka ba bakala namar bakale ka kan thei kan menang ban I kum kita ki jat sedang na ta dau pi phim dei ban le ya kata pi ha ban sim biang ya ka bor But kai ka bakong santam ka ha ka jing kalong ba ngidon kam ya ka self improvement kamut ba perlong anong pi ngim haba ha ka jing hijungi haba ngi lang samla ngim dei ban pen I halari ya ka samla jungi bangi dei ki senrang gi ba jaitu bangi dei ki senrang gi ba jai ki ba lut phut la nei ba senrang ki ba dikiat ki ba di pathar klem tip klem ya ka kam ga jam namar ba ka kan thei hi kam nang ban I kan om kwa ban ya don kat bar unu serang uba jaitu kan om kwa ban don kat bar unu serang ubalut phut le unu serang uba binap tang kam kai nap tang kabiria ha bukut hi ka kan thei kadon kam ya uwe serang ubalong ukpa jong ki khun ubalong unong aja ya ki khun man tala da pi la de pi de ubri jaitu ban tare pi de jaitu ban bela pi long ubri wa he tang di kat dia surok ya lali senistai kani ka kan thei da si sahi kam dei ban yo ya pi namar ba ka kan thei kan kam ya ki senrang namar ba ka baibul hi ka ngi ba usrang uhaban penbit penbiang ya ka yeng sem uhaban long kli uhaban long nok sensyar mata kumno phila ban long nok sensyar kumno phikwa ban long uta ukli jong yeng la pi nap tang kam lali bat ha ka kam jaitu ta ka daw ngi don kam ban pen iya ka kan thei ka samla jingi pangilong kibri ko ba biang bibit ka kam ka jam ngi smart man lai ka tari ka ta ka jing bela kanang ba ka kan thei kan I jingi kan burom ya ngi kan tieng burom ngi boleh perlu samla apira pura nak apira channel